Kamegalia Commercial Truck Owners and Driver Association Mcto&Da Kalaterjori ka Khasil Autonomous District Council Khadc halor ka jingkrong pisa Palat Port hagi Khyrdop lum Khajna jong ka council ha ka bagane kalakta hadu kata katai ka kamai kaji jong kinong khiyi ha ka jela habaya kran bat kinong tho khubor hadin bakut ka jingelang jong ka senjuk ne ka sengi uba mas klandar marngar presiden jong ka senjuk ulong bah ka bay dai bat ka bynta Kasenjuk kelada banyak kendu yu Chief Executive Member ke Khadc ubak Titus Welkhan. Hendrai nak liang jong CM Shim la Shim kiai ketika kam bat kanihi ke peni baka Khadc kalong tangkum ke yeng ban lumpisa klam da perkat ke jing bagi parado prasnam kia kendu bat lada kan yai long kumne kan sapoi ke por ban nak liang kasenjuk kan hab ban mi surok ban penpau ke jing persyak bat ka council kan habru ban Shim ke jingkit kle lada mi kano ke jing klumar hakiti Khyrdop lum Khajna jong ka council Kadba nakaliang jumpa Arful Karbani, Presiden ke Mcto&Da West Coast Hills. Ulong balada ki nongkhi jong kadong kathan ki lekit yi umar jong ki nakaway ke district sakaway pat ke district. Ki ken bakadai ka kambean. Kadba ya kita ki juk ki mar lada shalan si ki way pat ki jela. Daka papendon kam de ki chalan banabar jela kumna Assam. Kim shim la ken bean bat kanehi ka peni baka council kamdan ni kerukam terekam ka babiang. Haka bay David ke jingkit bat jing shalan ni kimar nakabenta ban kentewi la ka jong ka Khajna bat kisa ut pat baki duna pisa nakaliang jong ka Central Executive Committee jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association ngilai shong ya ka jingelang hadin ba ngilai shim ya kini kimat ki badai bat ka jing ki ba ki malik lani ki try kali bat kini ki drivers ki ya kendu ha ke jingyat enti jongki ban kit ya ki mar ki mata bandet khayi ki jongki ha kalenti ya ki surok bat ki jingya kendu kolong kumbang ila shim ki isu ki pori bo menshwa ke jingi tungku ke jingya kendu jingya kolong habede bat kani ke jing shim Khajna Palat nagaliam jong ka council ya ki kali ke bakit jingkit ke bakamai ke ji da kini ki parado ki parasnam jongi ki badon ha kani ka barokhoy kani kari kasi ki jongi te ka jing shim ka bu jong kini ki get nilara ya kani ki issue na ka por bat nakaliang jongi dangshen ngi wan ye kendu bat UCM bat akaji kendu jong CM da ki noyalam ki jongi ngila ya kren bat CM bat ngila pan ya UCM ya kilis ba hakanu kadur ngin siu ya kapisa sha kini ki Khyrdop lum Khajna jong ka council bat ngikwa ban pan i ba ya unu ujat mar in ba ngikit nakaliang kinong khayi in Shim kumno ba ya ujat mar ba kumno in Shim katno handrai ka ka ba susi kolong ba nakaliang jong chief executive members jong ka council ula kentat mardor ban aya kataka ya takalis nakaliang ju ba uang ba ngimdon kum katakalis nakaliang ju kamut ba sham bulis rum ban Shim katno kador ya unu ujatma te nakaliang na jongi ngidap da kajing susi ha ji ekran jong kani ka committee ka balong mentakasngi ba kani ka pen ya ka jinglong bomdon jingkit kli ta ki members lani ki nong mikmat jongi shaka council ba haba ki bu ya ki Khyrdop ru kapau ba ki bu da ka jing bom perkhat bat ki shubu ba ki Khyrdop tang ban yo lumpisa na bata ka jing don kam ka jongki bat khlam da ya imat lengba ka polisi trekam ka ba don haka council phimdei ban Shim kabu ba nakawi ka kali ni hab ban lum Khajna hadu shpo bat khatsansin hadu ban yak langba na West Kasil East Kasil hadu ban poyri boy ka uju ka wei ka kali ka ban siu da ki pausin tanga ka ju ka git jongka council te na kaliang habade bat kani na kaliang jong UCM uong pun baningi namar ni haban Shim pisabet na pi namar ba pikit illegal Tika ka bahadin bangilawan ye kendu bat ki paradekot bat hadin bangile slok bat ki paradekot aka komiti jong ka konsil kalong bahadin mengkeli bahaya ki kalong ba ngila tipsai ban sutu sai ba undon weru
udukot lani members jong asen ubakit illegal ruam ngila kali ya ki ba yo ba pikum kit kiat lani pikit drugs lani pikit kino kilong persya ya ka sarkar harana kali yang jongki ngila kan syai ba undon kum kita bat ka mentang i ka bas new palat menta ya kani ka konsil golong ba ki bu ya ki git haman la ka konsensi jong wei pu wei ndisi hajing sha ki de ban maki ki ban pek ban wat lani ban ya selok lani ban yarap ya kajing jung pai ba harai maki menta ki nyot ban yang i ya ka khai ka pateng yang i pai ba ki ha pek ha kajing sha pek mi ha pa po kajing pek jong ka konsel bat ngangai skam ba ha ka wei kasngi kan mi kan no ka rum kan ram kan mi kan no ka kelumar kajing kelumar ha padeng ki try truck lani ki driver bat kino upgrade jong ka konsel kamut ba ka konsil ka ban Shim ya ka jingit klik ka pura lada jia kano bososi ka konsil ka ban Shim ya jingit klik ki member jo konsil baro khoi ki de ban Shim jingit klik lem kumta kamut ba ngin nakali nga jongi ngi ban sen dala don kano ka jingjia ngi hap ban mi sha surok laning ya mi madan ban yaki persya ya ka jingle jong ka konsil Kimar ki pami na po rikasi boy ang tayo po bernihat nangi ki kynnoh ndar poi po bernihat ki Shim shalan ka shalan asam bar ki transport sipo hutan ki transport sipo Myanmar bar sya kiwi ki jika hendrei katu ka shalan kade ki shalan asam bat iklam kynnoh rayangi par ki kynnoh tena makta harato kate ka revenue ka Shim shalan na asam hato kanyo ka district ne kayo ka asam tera da kayo ka asam balai ka district council kam snano da ka policy ba in issue da kadugono ka banta ba ka district council kanyo ya kiribni waro ki bami na po kari kasi na po ka jala lajang ba ngi ginung khi ki badai ki try kendo ki try jaka ki try puta ki hima ki it baro ki ba syong kisnong ki thau ni don hok ban khi ban poteng namar bangi dei ki try ya ki jaka ki puta hapo ka jikme ki jipet jo ka diskusel barok ki mar ki bami nangi ba inai sekiwi ki jala ka diskusel kan Shim ka tagari ya tagari revenue da ka jing itu dan tiga ain jong ka diskusel ka ba ai da ki kat kisla ka babit ka babiang dei ba yangi kynnoh ain poi se bernipat ki Shim da ka shalan jong ka asam ba ka revenue ka lejong asam ngipat sang baka diskusi kami ai ka duk nomor ba kam Shim la ai ya ka hop ba ka kam Shim la ya kam ti ka badai lane kam Shim na ta ya ka ta polisi ka badai na ka bata baniyo jing mentoi hapo upu usam juga diskusi